ka Jingpule na Kitab baar usamwen hakito gisni hadin ka jingyab usol men ba u David ulawan pai na ka jingpunyap yaki amalek u David ulat saat sni hasiklang pada ka sni ka balai hakmi uwei ubri ulawan poi na ka jaka dara usol pat ki jan phong jong u gi balakat bat ka khendo hakakli jong tang supoi hakmat u David uladem hado khendo bat ulango uladem yu u David ulakali yu nangno phiwan ti ulajubab yu ngala phet yap na ka jaka dara ki Israel nang ta u David ulakali yu kumno kalajia hayatho yanga uta ulujubab ki pat ba ki la phet na ka thma bat bon na ki pat ba ro ki la kelon bat ki la yap usol bat ukhon jong u Jonathan ro ki la yap hangta u David ulashim yala ki jan bat ulatari ki bat ki breu baro ki baydon bat u ki la le kumjo ti ki la le singosi bat ki la yam bat ki la sha jingit hadu andamit naga benta u sol bat naga benta u Jonathan u khon jong u bat naga benta u ki pai utrai bat naga benta ki Israel namar ki la kelon da ka wailam bat u David ulayam breu kaburam jong pha ku Israel kalasha penyap halor ka jaka kenjang jong pha kumno ki baklan bor ki lekelon usol ber Jonathan ki ba et bat ki basngau et ha ka jing im mat ka jing yap omshem lepen ye khlad ye ki kam stat ban ya ki pukni ki kam khlan man ya ki span ya ki sing phi ki khon kan thai ka Israel to yam na maru sol ubal pen kupen sem itnat ye phi ha ki jan saw senyang ubalapan pur da ki jendeng ksiar halor ki jan phong jong phi kumno ki baklan bor ki lekelon hapadeng jong kathma u Jonathan ulathia yap halor ki jaka ki bakenjang jong pha ngayam pangnot na ka benta jong phi ko Jonathan ko para jonga philalong upasbun yanga hado kata ka jingi jong phi kalong ka jingi jong phi yanga kalong ka phalla kham palat panya ka jingi jong ki kanthei kumno ki baklan bor ki lekelon bat ki tiar ya pom ki lepulam ei kakten jong uturai Jingpule na gospel kat kum u Markus hakata ka por u Jisu ulalet pha shaying balaki senran badu pat ba ulawan yalumbiang hadu bakim yo lat shu wat banbam habaki kur jong u kilabana shapang kani kilawan ban yalam no yu namar kilayong uba ulalamwir gospel jong uturai